Na Rympei U ka channel nabynta ki paidbah ka Bri U Hynñiewtrep. Presiden ka Meghalaya Pradesh Congress Committee MPCC ba Vincent H. Pala ulong baka Wanrah ka Sorkar MDA 2 ya ka Investment Meghalaya Agency IMA ka daitang namar baki kwa ban pyniaid lut baroh nak office Menteri Rangba ya ki bakwa ban wan sengkam hakani ka jilla habakren halor kani ba Vincent ulong baka IMA ka dei ka jingkwa jong kani ka Sorkar bamenta ban yok pyniaid hi baroh tang nak office Menteri Rangba hendrei ki polisi bat ki an ki dei ki beladan lupa ka IMA ka daitang ka jingkwa ban pyniaid na kawai ka office UCM baroh hendrei ki polisi bat ki an ki beladan lupa long ba Vincent Pala haka jok kapor ulong kumbalong manca nadu bala Wanrah ya kani ka IMA amdan ba wan bay pisa ban sengkam haka ni ka jilla ka office Menteri Rangba ka kwa ban pyniaid lut hendrei kumbalong manca nadu banai leber amdan ka jingwan the pisa ban sengkam haka ni ka jilla long ba Vincent ul kenok ru bakani ka daitang ka jingkwa bat ka jingkeni bor hapadeng jongki kani ka daitang ka jingkeni bor hapadeng jongki hi ki syukula naka single window agency ki lekno naka planning ki klempen kelai ka Meghalaya Land Transfer Act long ba Pala